hangni nga ko ban ong ki Jantia Hills Autonomous District Council badia ka Khasi Hills Autonomous District Council pejmo war shia board lemo no ya sai ai bapo nam ka jela ba biban jike kenta loong ba ka jing pen ulang ya ka jing dawa bat kala ya ka idurus ka ba pra bat sispa pra jong ka Assam bat Meghalaya Autonomous District Constitution of this council rules kat knais pa san phuai ka dei na ka jing ya tri jong ipai ba haba keren menta ka sngi wa biban loong ba ka jing ya khi ipai ba karo rengkat ka jing kersian lang gikin hun na ka ne khasi jantia kra penjam khnap ya ka soka jela ban pendem watla kelaju pen bagi bumdai rulum ni non tribal kila ban simenta hak election jong ka Karo Hills Autonomous District Council haba batai benia halo ka sik schedule uba biban loong ba ka jing thu ba kongsan jong ka sik schedule kalong na ka benta gi rulum bat ka bola ilu jongki ulong baki edi rules ka Assam Meghalaya kat knai spa san phuai kadai ki benta jong ka met ka sik schedule kat kum bi ba biban haden bra menjul ulat daiban penmi ia ka jing penpena hak Meghalaya gaset kat kum ka para 11 ka sik schedule khnang bakan long ain pura halo ka jing sakut ka bilik administration bill ka Khasi Hills Autonomous District Council hak tu gipo uba biban loong bakani ka bil ka sakut nama bakadon ka jing le politik ka soka jela hak to kepo uba biban lo ai ki jiaro ya UCM barim ka Karo Hills Autonomous District Council wa abinos ma armarak ubla penmi ya ka hukum batang ki badon sernot sidut raj kila banyak election MDC ya ka Karo Hills Autonomous District Council kebalawan ra ka jingjom mentah ulama hampat ya ka Khasi Hills Autonomous Council bat kumju ya ka Jantia Hills Autonomous District Council bakim dai ban bu kenten tang ki badon ya ka sidut raj certificate bakin yo ban yale election haka district council nama bakan pelat ya gue pat ki sidut raj ki badon haka jela kibra ban yale ya ke election hanrei dai ban su bai tang da kenten sidut raj Khasi Jantia bat Karo khnang ban khangla ya gue pat ki sidut raj ula kentu ya ke Khasi Hills Autonomous Council bar kumju ya ke Jantia Hills Autonomous Council bakin khot no ya ke do bar kerpang ban penkela ya ke neka idi rules na hakani kapor suka ban komen khandia banong ba ni habai kublei ru ki leader jong ka executive committee jong kabala khle do albinos hakawa wanra to ka kenjan notification man sia tangi shiru tribe ani election ko Karo Hills Autonomous District Council te menta pat kalawan kani ka amendment hakawa maniale election manlong member jong ka Karo Hills Autonomous District Council kini banon kam bandai ushirul tribe jongka state of Meghalaya hangni nga ko abanong ki Jantia Hills Autonomous District Council badia ka Khasi Hills Autonomous District Council pejmo war shia board lemo kumale ki Karo Hills hangni nga ko abanong fi to namar bakladan kata ka jingkala ante po Karo Hills kajing amen ka rule 128 jongka AD rules ngasko ba hangni ru philiban pelong na kawi ka special session kirki dan kaman abi ato ka session ka ba juloman ka pot pelong na kawi ka special session ka ba la banlong na khakha te ndre nga ong ye phi pan nga ong kini ki district council pan walle male ki Karo Hills ba dasha ya ki tribals ki badai ki shield tribe jong state of Meghalaya nga ong ye phi wat budde ni kum kata nga ong ye phi ba wanra ya kata ka jing pankala haka rule 128 kabala sya yaki Khasi Jantia Garo aku apin bakin kedo menora kani ka amendment tang yaki Khasi Jantia Garo namar pinape yaitu ka 1950 order ki scheduled tribes ki Khasi kincham bekidon ki Khasi Jantia Garo kadba kumba sapho kiwei pan kidei kiwei ki non tribals pan or kiwei ki tribals pan dala kalong hatakadut kalong bapli linti kiwei oro kan til ase na kajing he spa he pisa he kal ase ki ba ki kiwi ki tribals tumba ase la pusan samut kidan ki tribe pala identify with the issue tribe ba Meghalaya kalong mala play no ka kala play no kani kajing khang war ke la di bar khoi ngaso ba haba pi amen wanra ka kentien Khasi Jantia Garo bade po Khasi Hills lani na di po Jantia kanong Jantia Khasi Garo te nai penbod ki bekile ki Garo ba tangki shield tribe
nga so percha hai kata ba mendai wan play ka jingkhang war namar autonomous district council ka dei namanta ki jongi namanta ka reti ka dostur jongi pan penne paksa perkombat khando perkombat ka inheritance bani ka pinong no ka katip kur tip kha kata ka ka custom ka jongi tiban penne paksa ni don kam hi ka district council ka ni por itai benta ka district council ka kasih ada district council ka pas ka village administration bill handai ka sakut nama gubernur untuk sa nyupa si Delhi pihak partai hendiat kemnoi kan ka edidul pat gubernur la bansan ke ji fair kita hendiat ka jingkali jongpi jingsha gariban kali ba entak ladon kani ka apa Garo Hills kila pas kani ka bill ha ka baki lawan ra ka jingpan kala kani ka amendment apa ka rule 128 jong ka AD rules di apa Garo Hills lamar ba kladon ka pressure palat ki pajba jong ka Garo Hills khamtam nangiru di ka Garo Hills kala pas ka resolution manwara ka jingpan kala but governor ula asen ya ka tementa shwa ba kan chekam kani ka rule ka bala amen apa Garo Hills autonomous district council mo house the governor uhabanai ka asen tenre kam kut ang taru kamut bala ay asen governor kala long do long snam kam long umta ki haban publish apa ka Gazette of Meghalaya katkum ka jing patha jong ka para 11 jong ka 6 schedule nara phim put publish kani ka asen kani ka rule ka bakila khau ka Garo Hills autonomous district council kanum la ban trikam ta kamut menta kala koi ka benta kalong la pas ka rule ka benta ka bahar kala don ka asen the Henry ban pentrikam ban to bring it in force ladon kam and publish po ka Gazette of Meghalaya the hang ni namar ba ka sarkar kumangawang mena kala jam khnam naka pressure jong pajba te kala sok ba bat kile politics hang ni namar ba kadi ka political convenience te ka sok ba namar la su thu bala dam ka sarkar kam dan kat pajba jong Garo Hills yasi kala ban slor ki por ki banwan te kala ayu I ka bor jong ki pajba ban ata kadok la ya sai te habakadan ka jinga trelang hapring ka sarkar bat ki Garo Hills autonomous district council ka suk sabah pala te hangni hapo Khas Hills autonomous district council ani hapo Janta Hills autonomous district council injusham kidan ki bill ki bagi pas nama kadang ka jinga trelang hapring ka ki district council po Khas Hills bat hapo Janta Hills ka suk ban wala ka asen bat ka ban publish po ka Gazette Tendri hak badai pat ka village administration bill kalong ba hak tu ka por ba snai tu ka village administration bill hak ba ngar dan bentalang ban nila leilang ban jong iba rabla nang ta kiwi sa Delhi ru namanta ban yo clearance tu ka village administration bill nga so ba jing sham dan kaman pha sa Delhi sa home ministry lani sa tribal affairs ministry ban wala ban yo ka asen lani ka clearance tu ka bill Kadi ban syukur nak tanghang ni apa governor bala dai ban pelong snam tak publish po Gazette ndai namar kadang ka politics atau ka por kajing mam ya sutho jimon bat kadang kata kajing ya tan pelai ti kam governor ukram pelai ti kadang kata kajing wa dong no governor namar hapangi ong governor hadien kadang ke sarkar kadang ke cabinet apa control narang sedang governor lai tu di tang bo su lawang sarkar sign je lah hap sign be te teng isi yang bau pa jong district council apa Meghalaya di governor no klem governor banai ka asen ni ban hukum bari ban nani ban pentrika mi ka district council kamlang syu kumta ka sarkar hi kadan na dia nadang sedang ka penyak sarkar te hak tu kapor ka village administration bill ka klamyo asen hadu kini kisni la ka paklama kadai hi na kadaw ba kajing wakjat jong sarkar jela hak tu kapor te yaman tahi sipor kradon ki bill katugani kadan ka amendment ya ka ilaka decision act nantang ilayo ka land act ru ilayo apa district council jongi ne bar kasuk baha banyo asen namar ba kadan kajing sulu jingmut hatu kapor
hapring ba peniat sim da pian sim nanta ka executive committee da kapor sok palat banyo ka asen lani banyo ka jumunjot ti mlalen ru atau kapor ba pas ka land administration akadika land act joko district council iba titorsi don lang to kadang ka marki don lang ka sarkar tak suk ba ti kadang kam kani ka jinga trai lang hapring ka sarkar bat ka district council banyai baik kam ki jam ningkong ya iri ban suthu ya ka scheme jong 6 schedule ka scheme jong 6 schedule hi ka de na mata ka autonomy jong ki tribals ki nala banong hani ki khasi jantia garo te ka AD rules as ka autonomous district council rule Assam and Meghalaya 1951 yakani ka rules hi de ban suthu ki paiba ka de ban suthu kadai ka rules ban pentrikam ya ka scheme jong 6 schedule kamdai ka ka ba kadai ka kinja kime kadai ka de ki kinja rules ki ban carry out the purpose jong 6 schedule te menta angni kala lapang longkesan ya ka benta ya ka rule 128 jong ka AD rules ha ka ba kala don ka confusion ha ba kinon tribal kila simenta po don try apo Garo Hills ndai ngan ha kani kapor long ki ka AD rules si kadai ka kanja rule ban carry out ya ka purpose jong 6 schedule hakaju kapor kapatai ya kajing thau sarkar banu ban thau sarkar po district council ka role jong CM ka role jong chairman jong district council but ke ka role jong ka executive committee kamut kalong pinapek bahaya kini kalong pekum kini ka kumalong hapo sarkari po state government to carry out the activities of the district council kapatai hapo ke rules ka role jong executive member ka role jong ki executive member ka role jong chairman jong ka district council nangta pat kapatai ru ki provisions kumno maniale election te pinpai la sot ikini ki benta kepada ikini ki election activities shaka district council kadi bala sot naka representation of people's act te kamut pat bala sot na po ka people's of representation act kamut kato ka kala long applicable salansar kamlong ta kadi bala sot lang tay bala la buah po ka AD rules te ka AD rules si ko bafikli kadi ban carry out the purpose of the 6 schedule kong na shawan jubat ka jingkli ka jongpin te ngakwa banai kublei ki pagba jong ka ki Garo Hills bakla trace tom ba de na kadau ka trace tom ki baka sarkar ka jam khnap te shisho nabai kublei ru ka komso baka jingalam nanti jong Roy Sindram bak sa wan kan ka jing job te hakajing shisha ka sarkar hi kapane ni kong mala nado menswa kala aila di non tribal ban thabot ban yang election to member of district council Garo Hills mereka point ka mga pa banang ba kani ka sarkar jing sha ka jing sisa ka dai banyarap ki tribal si Garo namar ya ka autonomous district council hi ka dai namta ki tribal kamde namta ki non tribal te na ong hakani ka por ba nakajing trace tom jong ki paiba Garo ringkat ka komso ringkat ka support nangi boro ka sa jam khnap ka sarkar bat kasadon kata ka support ban wanra ka jing pankala ya ka benta jong ka AD rules ka ba don kani ka jing long confusion ba jing mem ya susu jumat